don bat I ba mudhak kemola I badai waina kiri satar jong ni kathain riwar jongi bat mentap ni asmo ya kai ka kam ka bailale hani kathain riwar jongi domno pila sedang ini ka riwar kop sedang ya kene ka riwar kop kalau na du usnan arhajar khadwai arjar arpuai maka ini ke persang dal de sedang arjar khadkhandai gajing le joni kene ketin ni pindian ma namar bang ngam sai kene ke persang dal de kadai ke persang dal de kadai ka kmi jong ka riwar kene ka kmi jong ka jitre jong ikan hapo jong kene ke persang dal de adon ka riwar kop adon sakiwei ki benta ki ba I persang ban tilti nam tai khna samla te nam ta ki nam shop nong phang riwar hiru ni dang persang benta bande iki ba la se I don ki jithu ban kan tiulang hapo ka phang riwar te ka football ka de ka wei ka ba la se ngai I jingai nam ta jing khna samla bat ka de ka wei ro ka ba la se nila ban kringi khna samla ki thlung khna I sendang kan thai sya ka ne ka benta bani kenduk lang thop roi kum kata ka mensim ma jinglong breu ban ya iwai pa iwai ber ka jing ya tho iwai pa iwai te ka jing buram iwai pa iwai ta te ha ka ju ka rukom la se kalong ba kene kari war kop ka dei ka banga ka football tong ba la se ngam kwa bagi football ki players ki do mensim na ka thanya kendong jongi ka boro ki players bursin ki do jing kermen ha jing long nong kendong jongki tong ba lengba jong kene kari war kop ka ba la se manusnem ka penkiu pun sarong yaki ban practice mar swaben rung syari war kop ru kin ha practice kin hab simenta kin hab de kai ban yakri war kop hagata rukam ki on practice tengi menta ba le se nakaliang jong ki players ki coach ki ba yalam hagani ka tournament hagani ka war kop ru te idon kata ba ki don kata ka mensim makin le kham ha shu kan ba ka jing hikai jong ki ka jing yalam ti jong ki ya ki players nagi snong na jong ka I mensim shu khambun ban seluruh ya kijing longko jongki ba ya ki player ba kin ki shu ba berhok aku ak kli pi mo habri bet ni tim kini ni ba simtang ni mo trai kino senang trai kiwan ban simtang ni trai kumba khat san sinong du sinong ka san kli senang dei ba khain tela don hit bai arpo arsinong arpum du sinong tamba ni select shwa ba kin rung shakari war ko pro na kali mission ra mo fil select shwa mo select shwa ngi da pen le ayu pre reward cup shwa ni la pen le pre reward cup haki sinong kuman kali ni le ha ayu ha mau kernot tengi dep sila pelek mau kernot ya pelek mau kernot tengi la pelek ha sinong pung weekend begitu di than satai sidang ni le sagi than satai sidang ki ba ya hap ki players ki ba kam ta ya kalau kali kwan chongki kum sini ni le sha mau kernot ko di pleng pop ni start mang bakin pa mang ba mun hok aku abli sak we jinglim mo not pila penia ini tournament mo pi inem ka jinge per pedeng kene ka tournament go pile menta snem bat mensim snem mensim snem ta kumun ong nomor ba jing thot jong slap ka bala hadu ta kata ka bangam tip shu ngila pakre a jing sha ka ju ama sulong na ka jing thot slap ngimla shu ban ayu kan ban pen bet pen biang kham ha shu tang ba ngai ba ka jing le ini kan ka reward cup ka balai players ki la sang sotu nim dan kam shun batai ko kom le kai nim dan kam shun batai ki kuno ban ki khia ki coach nim dan kam batai shu ya ki players kuno bakin inu apong bakin long sa dum sa dengok kan balang ba kan ni namari ha janmit ha kan ni ka luar kop ngidan ki jing ai suba ngidan ki program ki ba fair ki da pekek nam tai kena kum ki inspirational speech hadin ki dong 15 kentu kan ki jing seng nam ta ki players ka jing penalty nam ta ka reward jong ni ro lang ye song lang sithup kum kita ki than kita ki para than reward bro ka we ye lum lang sithup kuno guntiu bhai ka ne ka sport ni kam ki bala se na ne sakmat in la man le lang po reward pamun hok ngai mo habe dei bat ni ka program jong phi ani ka tournament go pile ngai ba phi ai bam jasngir rumah orang bakla ni ai bam ja step bam jamit di sha step ni ai lut yaki kane kadai ka wan lang na benta ka by team jongki ni wad yaki nong krishan tiba krishan kane ka reward cup na by team khila penbiang ka bam gadi mlae ban penbiang tong balong list kala khamyarap shushu kan benta jong kini ki benta kini ki bam kiti namar ngas ngomo ba mun hok phi dei ubreu ban kong tam ni ka than ban la ban pelong yukum ni ka tournament namar tang ba phi khot phi wer yaki team ban simenta ndre yaki player ru phi penbiang ka bam gadi te kani ka dei ka wei ka ba ai mesim shisha ya ka than mo khamtam ya kini ki player bakin simenta kin mo bakin sai ta ka sap
kapong ke bagi don mah. Te ba mun hak apa pipa ini ki player kini ki kena menta pi inem kajing per pengen ka sap bagi don. Men sim snem menta snem pi gila na improve nem. Mentah tu hapong ki nang mi ki player ki ba kambit. Tengah semua bala se hadin san snem oh hadin review snem san snem chaneng. Hoi. Tarai la kila kami cucu kita player ki ba kambit kini ki bala arit katna apa kata ka level apa kata ka snem ka ba niche mak la he dong kila kam trim cucu. Te kin thai pi gum no pa kin thai. Ki biang mana kan? Kila kam men sim snem house snem nang sedang kim don ha kin thai. Te mentah kin thai ni sim mentah kan ru kila sedang kini. Te ba mun hok ngakwa mkli pa ni ko milek kai football kan ngar ko milek kai mah. Namar kani ngai kadai ka football tambah ing manan ga berit te try ki rules kilang no try ni. Ki rules ta silong gi tanya lang ka futsal hi. Futsal ni persiang bensna ya ki kata ka environment ka ba long hapong bakin kemen. Da bakin yo mensim. Ndai tang bensu penduk mensim ki. Habis ka football tang ki mut la rem. Atau ia persiang ban ai biang hati ki ki kategori sini. Itu ki players. Ban hok shop ikut mah. Ngakwa ban yo ki kenten kentu ban pham mah. Ya ki players mah. Te pidan ban ong iki. Ban ai mesti iki. Kawai ngidai bat ya ki bat i bapet ni video mom dei tang ben hang ni. Tam bapet ni video mah. Abang ngawer lang ya ki paro samla baro jong ka thain diwar jongi bak badon men sim lang ban ketiu lang ka thain diwar jongi dei tang yela de ndre baro lang mar blade to baro obri wala biang sudah tang ba kan mau ba ki yo ki bayeng basam jongi parlo jongi te ki bangim dei ki ba itu ru tang ba ki pa bashane sha thain ki dang don ka jing duna tang kerman pelenti ba ki samla ki badon ka tak men sim ban ketiu lang subha ban yarap lang ya ki tapi don kasab subha ban yarap hakno kono bentar la piseng ngono kampu subha yarap lagi. Kalau si boni fi ba. Mud hok.